Kini kapor ngawan man pediang sombhai pi baro ki bela banyo snoi kini ka jinga seng ka jongi jong ka JCS Pynthorumkhrah limba ka YouTube channel haki yang ki sem ki jong pi. De shwa bengin ya shakhmat dengan bendam yuble ki jing dwai. A try ni kapor ng ban aingu imi bakum ka JCS Pynthorumkhrah in la banwan ka ying bakhoi ka jong mi a try ban Penlong kini ka jinya seng kirkhui ki ek bingila man pendap a try nan bani kapor but kirkhuru iktu ki bayo sngo a try na ki ki sam jangki kani ka program ipan kini baro akting jisu amen sha bingin ya shakhmat ikani ka jinya seng ngan khot in nong yalam sing inspiration Mr. Arkis Kembha Soalia baki parlok ki jangki bakin ai kini yalam yaka sing inspiration Ni kapor kerpat ya ki heberen hal jong ki bingin ya shimentalam in rai ro you try ki bangi da ka bangi rai ka jing rai every move I make but nang tungin ya beteng sa ka jing rai as the deer Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Na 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 na. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. The waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 As the deer panteth for the waters, so my soul long after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. As the deer panteth for the water, so my soul longs after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you.
shield. To you alone make my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. As the deer panted for the water, so my soul long after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Mentapat ngan khot ye Mr. Pynthorumkhrah nong bak ban pulis dang bat dwai. Sa begin dua yang pulih ketu ketne na ketinu bele na kamataya senang berdeo kedakar bersau. Andan ubala mencakri anggur ki kendan aba un isi uwe bad un it uwe lada un bad uwe bad un lendet uwe pemla mencakri ya ublei bad ya kaspa ublei kurkui kini ketinu kendiat tong ini duai. Atrai mam nu ki popji atrai ki bolale atrai kurkui yang atrai bengloi kena ki bedepsi atrai mam nu ki jinglai jingi ru atrai na kurkuru yang bengloi kena ki bedepsi pelat yang kena ki jempang ru atrai na Kristen Yesus Kristus aman. Shwa bingin yo ka Nongkren, ngin yo ka special number na Miss Sophie Wajri. Mtanga khot i binwan. Shani shkhmat. Malakasi nga em klem ching
Kini kapor pat nginyo benyo sngo na ketien ke jong blay. Bat haswa bengenya syakmat dengan pendam hela ke jong jing duai. Kukpa jungi bah beneng, kini kapor shwa bengenya sngo na ketien ke jong mi, ai bak ke ban mi na kasyuntur ke jong kasyakri ke jong mi, kan long ke belapen ya du mensim buku jong mi atrai, bat kan long ke jingker ku ningkong yang ke bakren, bat ya barok ke beyo sngo ikani, ling ba kitliu yeng ke jong ki, ipan kini barok ke teng Jisu, amen. Di kan Nongkren kebangangan shim, hak bayade bakani kajinya selok mentaka singi kan long, naka gospel Yohanes, kalenong kabahan riu, kadukhat kabaningkong haduk khatsan. Kani ka crunch pang kibapsai kisan hajar. Hinre nganum shim dot ikita ibenta baro, kabenta kabangan shim, kan long tang na kadukhat kabakhandai, kabaongkum ne. Don uwe ukena hang ne, ubadan santli kikpu barli, bat atli kidok ha, Henry kita kilong ayu hapdeng kani. Ikini kentien nakren do Andrew we senran jong Jisu hadin bola lap yu kena ubadan ya kisan tli kikpu barli bat atli kidok ha haba kita kisan hajar ngut ki brio ki blawan sngap yu khubor jong Jisu kilaya tangan. Ti ngin numpet she kaja ayu kita kisan hajar ngut lani keik balaja hadian kata Henry ke bengin yapet ya kajinglong jong niu kena. Kajinglong jong niu kena ubalawan ra ikini santli ki kepu barli bat atli ki dokha. Di kajinglong ka meningkong ka bengin lap bau niu kena udon kalong bau ulong ubasmat. Belingi ngaong bau ulong ubasmat. Namar bau lalet ban buat yo Jisu ban sngap ikijing hikai jong u. Wat la ulong tang kena Henry mauru lalet ban buat kum kita kiwi ki padba man sngap ikijing hikai jong Jisu. Di kum mangiru kum ki kena mentah ba ngimla banwan chikayeng ke jong blay Henry lingba ki triwing ki jongi habangila ban pet lingba ki YouTube channel but kiwi di ki channel ngiru ngi di ban smart ban sngap ya ketien ke jong blay om menjai tu wala ngimla ban wan ban kiu chikayeng ke jong u. Di ka ba pa ngila bulong ba smart balay namar ba Hapedeng kita kisan hajar ngut ki brio ki blawan ban sngap ika jinghikai ke jong Jisu amdan bawan rabam Henry uni khna ula le khumnu ula song yala ka jong ka jingbam de dikata ula doni kini kisantli ki kpu barli pada atli ki dokha peni bola khi dang step ula penbiang yala ka jong ka jingbam bat kumtangi i bolong ubasmat ti ka jing sneng pat ka bangiyo anakani ka jinglong jong niu khna kalong kumnu kalong ba mangiru ki khna ngide ban long ki basmat ngide ban smart ban wan chi ying ka jong blay but kum kini ki por ngide ban smart ban sngap iktien ka jong blay lingba ki YouTube channel ka jongi but kum jo ru ngide ban sngap ban smart ban puli iktien ka jong blay but dwai hala ki jong ki ying ki sam ngimde ban jai tu nang tadi kum ki khna kum man shu ai nuk samo menta fil adab di sha lani fil adab bamja khamtam ki bdang khamrit file kum no ya kapela sha lani kapriang ja ka jong fi e halon mit lani file akum no fira ya ka shaka jakasat fi sat de ngide ban penblien hadu badang ret ban sat ele ka jong pela ban sat ela ka jong kapriang ban yarap kam haying kibla kham he fi di ban tiu ela ka jong ka sha mo di kadeiru ingi ki khna bangin long ki basmat ban sariyeng ban pen khut plau ban pen bet ela ki jong ki jan de nang tadi ban yarap kam ime pa hayeng ban satyar kibaret ki kam ngidi ban smart nama uji suru kwa bangi ki khna ngin long ki ba smart dikawai pat ka jinglong ka bauni khna udon kalong baulong ubasbun kumnu ngila ban ong baulong ubasbun nama haba kita ki senran ke jong Jisu de kilali wad iki jingbam nam ta kita ki san hajar ngut ki brio ki balathangan bat kilalap yau tau khna budani kita ki santli ki kpu bat kita ki atli ki dokharet ulale kumno ukhram ongi kita ki senran chim no tang kawe ke dokhala ni chim no tang wi kpu parli de endre ula ailut pani usbun mensim de tengi ro kum ki khna ngi de ban long ki basbun ken amar ba Jisu ru hi kai ngi bengin long ki basbun dishken menta shipara lani shiparlok ni fia le kai lani fia don jingbam babang mo la fi ailam ne mi ki we lani fi long ki bakham nap ti ngi ru ngi ka jing hikai nang ni ka long bengin de ban long ki ba sbun
nang tadi ko wei pat ka jinglong ka jong niu khna ka bengilap ka long ba ulong ba sngolam ye ki wei kumno ngila ban ong ba sngolam ye ki wei habola yo I pa kita ki pat ba ki ba wan lem bat u kilaya thangan de kilaya thangan uklam let ban rich kendong ni ban bam wut kita ki jing bam ki ba udan ula ban ne kum ta mo na mau ting yo do ye lade henry khom le kum ta pen ban ula ai kita ki jing bam barok hon ban ya sam lem kita ki kisan hajar ngut ki brio ki bala don hakata ka jaka ti mengi ru ngi de ban long ki bas ngolam ye ki wei ha bangi yo I mo kum ki khna shkhenye ki brio bala kham temen be kira ki tiar ki bakham khia lani kum ta langi harap ne mi ki wei lani ngi I be ki don don hapeng ka jing pang jing shitom Kemudian hapeng ki jing ke jing ke jong ki langi long ki bak kloi ne ban ya rap ye ki wei tikum tang la I lai tli ki jing long ki jong ni khna ka baning kong ka long uba smart nang tadi ka baar ka long uba sebun ka balai ka long uba snolem tiki pat ki jing sneng ki bengila ban yo niki jing long jong ni khna niki lai tli ki jing long ki jong ni khna ki jing sneng ki bengila ban yo niki ki long ba Nila ban long ki jing kerku tang ya lade henre ki wei ru ka jing ka jongi but ha bengi wan ra lani bengi ai show jisu ngi di ban ai de ka mensim ka bakelut mensim but baro kat bengi don mo ngim de ban chu ai khap nap but kumang ning yo iba kumno hadian balap sai kita kisan hajar ngut ki brio de dang tam sakhat art tukri Ang nila to aktin ublay badang tam sakhat art tukri kapen I ba habangi ngi wan ra ela ki jing ai chu jisu uker khu yangi kata uker khu ker hai yangi bad kum juru kanik la long khong pong ya ka ka ba utu senran yong jisu la ong de dokhat ka bakhandai bangi ong menne henre kita kilong ayu hapedeng ka ne maulu ra atatien ba tang kita kisan tli ki pu barli bat ki atli ki dokha ki numla ban psai ki kisan hajar ngut balong tang ki rang ba lat na ki kenthai ba ki khna henrengi I kala long dak hongpong tieng kalong kumni yangi menta bangi ngi di ban ai ki lut ila ka jong ka por ila ka jong ka sap la ki jong ki talan bat ka pisah ru shu jisu beling ong ya ka pisah menta shken Mo bo fiwan chi jinya seng de chen I mei pai la ai fish poting ka mai la ong ban ai chi jinya seng fi le khum no fi ai baro ai ka tu ka poting ka ka yeng ka jong blai ni fi ong ngan I no santing ka shela dia ban yo the jing bam but santing ka ngan ai ka yeng ka jong blai nengi de akum ta de ka pin ngosi yo blai tingi di ban ai kelut bingi di ban ai barosh kam ka jong blai nang tai ka por ka jong I mo ni long khum no ngi khidang step ni smart ni sting lani ki por bingi lech ki jinya seng ngi khin em let ki jinya seng step but kum ki ki por mo bingi mla banwan ki yeng ka jong blai langi pet ne em ya ktien ka jong blai ngi snap ya khubor ka jong blai lingba ki YouTube channel be ki we ki channel ningi pen bernyai la de ki we pat nang ta de kum ki khna mentala ai homework na school langi le ne em ki homework ngi pendap hok ne em ki homework lani ngi jaitu nang tade ya kisap ki talent ke bangingi don ublei ula ai ngi ka jong ka sap ai ka sap ke ban rai ban shat ban tem nang ta ki we di kisap langi pendan kam hok ne em ki mosh kin menta la ai program ya pi ban shim menta ki jinya seng khna ba ki we ki jinya seng langi ngi wan ne em ngi pendan kam hok ne em ki de kum ki khna ngi di ban pendan kam hok ki mo Tetang kini ki ka jingkran ka balingkot tu ubleun kerku ya pi ki bala yo sngo pa yangiru namta ka buram ka jong blay amen hak bawai no kani ka jinya seng nga ai khublay ya baro ki no shimbenta na du ki no ya lam singing inspiration nong police dang badwai ba ai ka special number but kumjo kini bala ya ban le ka sound system tu blay kerku ya pi pa finang la ban nang roi ki liang baro ka jingem ka jong pi ngin penwai ka jing ya seng ka jongi da bing rai ka jing rai ka ba sanspa khandai pusau ka ba ong jisu jam nuat bat ba bha Jisu jam nuat bat ba bha
shami ban Your one shami natam Try by it yana what come Hakahi maku jong mi Atu ai bangan shone Ngadakwa kumibanong Hajan jong mi ai ngan shong Mi ba is nay bat bats ban long kum tangan sohun Dengan ya roju nom du Batman syakri ya meru Kum taka bertekan i Ya uji sudah ngahi Shabing penwai ke jinya seng jongi kerpat ya barok ki khana ki badan hakiyin ki sem ki jong phiru bafinia khabrib la ki jong ki khmat bat phini online ke jing dwai utrai dengan ya khabrib ki khmat mo kuk pa jingi ba beneng long ba khoi ka kateng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me hakhandong ba beneng ta aingi menta ka jing bam jingi ka bala ka si to map ringi kringkang jingi ko mangi ringi map ki bale sniu yangi to wat yalam ngi chik jing pasairu Nrei sumaringi na kabas niu, namba jami long kahima, kabuar bakubrom ru, halakata, amen. Akbawai no, jokani kajinya seng, to ai bakajinya ayu Jisu Kris utrai, kajinya ba obleu kupa, lem bakajinya slok kajong mensim bakhut, bikin syongkin sa ringkat bangi kum ka JCS Pynthorumkhrah kani kajaka, bat kiwedi ka JCS, bakajinya seng kena ikbanan hakaling satlak jong kani kajala kajongi, menta ba halakata ru, amen.